Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka President jong ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association, ka Kong Biolin Pyrtuh, ka la ïathuh ba ka la pynsngew hakhmat ka jingïalang jong ka Provisional Town Vending Committee ba la khot pynlong da ka Shillong Municipal Board ha ka 6 tarik u Nailar 2025, ba ki dang don sa kumba 100 ngut ki nongdie madan ba la kham rim, kiba ju shong die madan harud surok bad ha khyndai lad naduh ki por kiba mynshuwa, ki bym pat ïoh ïa ka Certificate of Vending. Ha kaba ïadei bad kane, ka Kong Biolin Pyrtuh ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ka la ïathuh ba ha ka jingïalang ka la pynsngew halor ka jingdon jong ki nongdie madan ki bym pat ïoh ïa ka Certificate of Vending. Ka jingwan meeting jong ngi mynne namar ka biang hi namar ba ngi ïakren shaphang kito ki bym pat ïoh ïa ka COV. Dei ngi ïakren namar ba ki dang bun hi ki bym ïoh COV, ki dei khamtam ki dei kiba rim. Te ngi ïakren shaphang kata tang ba ka sorkar ruh ka la mynjur hi ba ha kine ki sngi hi ba kin ong ban pyrshang ban ïapeit ïa kita ki list bad ki la pan hi ruh na ngi ïa kata ka list. Ki dei kita kiba ngi la tip shai ma ngi ki dei ki bym pat ïoh ïa ka COV. Te mynta ngi lashai lashisngi lane long mynta ngin sa leit ai ïa kita ki list kiba ngi la shim kyrteng kito ki bym pat ïoh ïa ka COV bad ïa kito kiba ki la dep survey ba ki la don hi kato ka receipt kaba la dep ban survey ban pynshisha ba ki da long ba la dep shisha ban survey dei. Te nangto pat de kin sa man na ka liang jong ki ruh ba kin sa leh ïa kato ka list kaba la dep ban survey. Te kin peit kein ki don ne ym don hangto ha ka list. Te bad kin sa ai noh hi. Te ngi la ïakren hi ruh lada long katba long ruh khamtam hi. Te kito hi ki briew ki dei kiba la slem la slem hangne ha ba kiba shong dukan ba die kwai dong. Ki don kine kiba die da kiwei kiwei jait jingdie ruh ki dei kiba die jaiñ ruh ki dang don. Te ngi la ïakren hi bad ki ba ki ong ban ai noh hi ïa kata ka COV kaba kito kiba kim bym pat ïoh. Te shaphang kine kiba die bam ruh ngi la pyrshang hi ban ïakren namar ba naduh nyngkong ki sngi ruh ki ong hi ba ïa kiba die bam ban ai habar. Te ngi la ïakren hi mynne shaphang kata ruh. Te na ka liang ka government pat de ïa kata te ka khlem sngap shuh. Ki khlem pynsngap shuh ban ong ne ba kin shong beit habar kein. Namar bad kum ïa kaei kaba ki la ready ban ïarung hi shane shapoh. Te ki la plan beit hi ban thep beit hi shapoh hi baroh khoit. Te na ka liang jong ngi ruh na ka liang ka seng jong ngi katba lah ba ïai ngi la pyrshang ban ïa request ïa ka sorkar namar ba ki mar bam khamtam ki dei kiba pyut da long kaba lah ki dei ban shong habar kein. Te kum kiba die bam ruh kane ka pyrshah kane ka Reliance. Namar hangto ka i kylluid hi ba kin shong kiba die bam namar kim da bun than ruh katta katta. Namar ki bun hi kine ki bym ïoh ïa ka COV. Namar bad kito kiba dei hok ban ïoh COV ruh kim da bun re. Da kheiñ tharai kumba 10 ngut ruh kim don re kito kiba die bam kiba ïoh ïa ka COV kein. Te tang ba ka sorkar pat de long kim ym sngap shuh ïa kata. Namar ba ki la ong beit ba ngi la rai ban thep beit shapoh te kin hap rung beit hi shapoh hi. Ym pat ïoh COV te ha ka jingkheiñ jong ngi ym dei tang ka seng jong ngi long ngi la. Namar ha ki por ba duh ïa ka COV em long bapli ki briew ruh kim wad shuh te ba dei ki seng nangno nangno mo. Namar hangne te ngi don artylli ka seng. Te na ka liang kiba dei kine ki Shillong roadside ruh ki wan wad hi ïa ngi, ki wan ïakynduh lang hi ïa ngi em. Te ngi total baroh khoit em ki dei 100 ngut. 100 ngut kine ki bym pat ïoh baroh artylli ka seng kein. Namar ba kito ba ki la wan ïakynduh ïa ngi ba kim pat ïoh ïa ka COV. Te ngi pat na ka liang jong ngi te ngim ym thew re ka seng jongno jongno ruh namar ngi kamai lang hajuh em. Te ngi shim lang ïa ka kyrteng jong ki ruh. Te na ka liang ka roadside ka jingshim kyrteng jong ngi te ki dei 20 ngut. Ba kita ki dei ki bym pat ïoh. Te kiba don ha ngi pat de ki dei 80 ngut. Namar hangta ki la kynthup bad kine kiba la dep survey bad kiba ki bym pat dep ban survey. Te mynne ïa kito ki bym pat survey ruh nga la pyrshang hi ban ïakren. Nga ong nga ïa kine ki bym pat survey pat phin ïaleh kumno. Namar ba ki don ha kito ki por ba survey kim don. Ki don kiba pang, ki don kiba ïoh khun, ki don ki problem mo ha ïing ha sem jong ki, kim lah ban wan ha kito ki por ba survey. Tang ba ïa kata pat de ka sorkar ka khlem jubab. Te tip ki dang wan survey ne khlem wan, ïa kata nga long ki khlem pynshai mynne ha ka meeting. Tang na ka liang jong ngi te ngi pynsngew ïa ka sorkar. Te tip sa ïa peit pat de namar ki ong ban sa khot biang ha ka meeting sa shisien. Te kin sa ïa pyrkhat, te ïoh lehse ki wan survey ne kim wan shuh ruh, long ïa kata kin sa ai rai ha kine ki taïew ban wan namar ki ong ba kan sa don biang ka meeting ha kine ki taïew ban wan. Te ki lah ban ai jubab pat de, kin sa ïoh ne la ïoh ruh, long kin sa ïa pyrkhat lang hangta. Namar na ka liang jong nga ruh nga ngam sngewtynnat hi re ba kin duh namar ba ki dei kiba la rim, la rim te kiba don hangne. Ym dei kiba dang shu wan shen, wat da ïa ngi ruh hi ki dang wan shuwa ma ki hi. Tang ba long da long kaba lah te long ngim kwah hi re ba kin duh. Haba ngi ngi ïoh te ma ki ruh ki dei ban ïoh lang kein mo. Ïa kata. Em, mynne ka khlem pat jubab namar nga la pyrshang ban ong ba ïa kito kiba bym pat dep ban survey phi leh kumno, te ki khlem pat jubab, ki ong kin sa ïa peit. Te tang ïa kine kiba la dep survey, te ïa kato te ki ong ba kin ai noh. Ki ong kumta hi. Ki ong ïa ngi, ki ong wanrah ai ïa ka list kito kiba la dep ban survey, nang ba kin ïoh ban pynbeit ban peit kein. Ki ong kumta. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.